Kumlay pi prolog baro sashi sin ngap yang sumhai pi sha gani ka program ka jongi ha ka ba nginya kren bat nginya play jingmot ha ka dai bat ki matrikam lani kita ki manifesto na ka benta ha ka bangin yo ye ki jingtip jong ka wei pa ka wei ka seng san partai lani ka party ha ka bede ki matrikam jong ka na ka benta ki election MDC sha ki artli ki autonomous district council kata ka ki HADC bat ka JHEDC ti ngathai prolog hagi ni ki sngi pat ki por kila dat pila yo ban sakhi ki babun ki sengsan partai ki ada ban ai ki jingkren ki jongki bat ru ki pun sngo ki matrikam ki jongki ti kani kani ka benta ka ba khaddo nglawan ong ha ka bangin yo banyakren bat general secretary jong ka seng Hill State People's Democratic Party but ini ru in wanra hapdeng jong pi kani ka por ya ki katto kat ni teli ki matrikam ki bakum ka seng kla pen kre bat kala bo benta ka benta ki pat ba ha ka bakin yo ban bishar haswa ban jit ya ki nong mi khmat bakin pha sha ki autonomous district council ti ha ka ni ka por ngam kwa than ban bun kiten ban pen slam hen rai ngin ya chakmat ha ka ban kaliam jong Shillong Mail lawan ra ya ka ni ka program ya ka bala tip ka jongki ka manifesto bat ka jongpi ka vote ti hagani ka porba ang asim gani ka benta ban ai kubla yepi bat ru ban penpau ka jing sngo ngo ha ka bede ka por ka jong pi ka ba pi pila ai ha ni tip ba kum ka seng pila bun kam ha mo pan ya chrom cheneng ban pen kre ki ene benta ka election ka ban wan ka election MDC ti da ka bangin sedang da ka jing kali ka beningkong akwa ban bo ka ma jong pi ka ni ka por kalong ba ha ka election anamla ban lai kanu ka sengsan partai lani ununu kurtong udon ni ka matrikam pila ban batai ni ba khanjat ba balai ladon kam ya kani ka manifesto dan ni kita ki matrikam ya ka baning ko ai khulipi ki Shillong Mail ya ka ba phir pla ai ngani ka lat kam tan ka party HSPDP ya mi don ka do kan ni ban panchai he pen jo phi hai bi ki matrikam ko bi pla bo jikli menta cái chuyện kam jung manifesto nga ni haban su tho shai ba khnap ni ki mat jing kam ni namla ban isu ba ban batai ki ban yathu eki ban pentip cheki ya kai ba ka party ga don gi jithu lada ni poi sha thong ha ka ban sin shar hang tai po disu kansen ti hatu pila ban penshisha mo nga kwa ban ngani ka jing kli hatu pila ban penshisha ba yaki ni ki matrikam la pentrikam habawan hakabor balada amla naga ikadaw ngamong lada don hakabor ka jumur kolong ba kum ka party hi habang indon natai district council kalau mengini telang ke komiti ka executive committee mo kata di baning kong kamut banong lada ngim don hakabor nginum la pentrikam ngin pen sngo wala ngi haban chong yang persyaru te kum ka party ngidon kebantaban pen sngo ya kaban ya kita mat trikam jungi kanama ka council libro ko weekend sim ya ko par karai nam ta kabit kabiam habi de ka senja kada pod su council ngila ya ki babun ki mat ki bakum ka party ka lawan ra hakmat jong pat ba leng ba manifesto ka ina pedeng gini fisngo ba na pedeng gini ki mat trikam fisngo ba kilong ki badon kam lani ki ba kam long kongsan ha man pun orlong pi ngan pe ipin ring manifesto ko bangi la sam ki pe ba mo hani ki don ko mashbutuli ki mat hani kar kum ka manifesto jong party HSPDP te la ga de nga man pen pa pi ko wi ne ngan ya pe ipi ko wi po nga thaikan kham pha kata mo khrang ba kan shai pi be de ko mat ka baning kong ko kongsan ko mingila pen pa hani ko long ban pen Khlaiñ district council haborok kaliang kat kumbi kitiar belapun ko bor ada kasik schedule jong constitution jo kri India haka artikel arspa so pusau idon kambal pen Khlaiñ district council baling idon kambal pen Khlaiñ district council ya kani ka ikhtiar man pen ko bor hak sin char khadar mangi I hedo mentaru kidon ka tukani gidaw le siki phang le siki ba district council ko don kam man pen Khlaiñ le siki man ongno lada kanung ko bor ba district council ko lepas kita ki bor le se ya ka ba lada governor itu kilong void no kimtri kam shu lada u president kri India u notify no da ko wi pat horo jong ta ki
kita ki matrikam kita ada dusungan kelepas ki matrikam mo kita ketika kam ke ba don kam baden ta daw bang ilong ni kamat benikong bang ban pen Khlaiñ ka bomut kila ban amen ki bobun ki kondon badi ban amen hapok sik schedule khrang ba ka board rikam kan ko Khlaiñ pu council ti ngatharai ba barin puli na bastang habakut iki matrikam kala bampo dai na bar bos potli ko piong ti to ki e ki ba pipil ada ban pen kre ngatharai haga manifesto jong pi ngatharai pat ba pula yo ban pet ban sakhi mo hatu pis ngo ba kini kilong ki balabiang ki matrikam jong pi ki balabiang na ka bentau pat ba bo puli bo puson bat perkan pi hab ban kan mau ban ngimdir ban klet habit ke HSPDP bo pu sam ngom pikir mi ka bakong santam hadu mata pini i baka Thai border steng bat biang pu sam hadu mata ngim pala ban penbai kum ka state handai ka ba ki jaka babun kum ba 90% ki bahap pok schedule areas jong district council ban ngi i ki bri bishong stek haput bing lawan stek Thaiñ langpi ki Thaiñ border Assam ki ya kanu jong e shibone habit bu pur san khamtam te de namar ta daw ngila shemru yang ni ka benta ka bakong santam karkum ka para RFR jo 6 schedule mo karkum ka bara pun ko board ka North Eastern Areas Reorganization Act 1971 pi namar kham ko pur sam pisu thu hi ba ka jinya kaja na ka por hapur sam phir kan ma ko por ba mai episode nang don hapur lang pi ka la ja ka jinya siap ka jinya yap kum ta ki ngatrai ka tong kam shika de ba dio sel kan chim khia ban pen benyo dam di mana ka wat ka stick organ ka di ka benta ka bakhrau kan chim di ka di so konsil ka dan ka jo ka benta mar bobun ki jaka la sancha de ki si de ki doloi de ki ndo ba di so konsil de ka bapet i te ki no sancha hapo jong ka namar ta do don ka me ban pen be ki put khrang ba kanum don ku kita ki Jaiñtia i ba sosi la sing la banong ki si ki manwa to ba Panbor kene kene ko we ke jing kli ka ba nalor ki ti ki ba phipila de ban juba ma kene ke rong ko we ni ke jing kli ka ba ngatharai ki porlo jong ki ko am ha ban tip na ka we ka jing pher na ka we ha ka we ka seng sain perthai la ni ka party ha ka bede ki matrikam ka ba ngakwa ban bu kalong kum ni hatu phi kum ka party HSPDP phi ju pet ni ya ki matrikam jong ki we part ki seng sain perthai but ngakwa ba phin juba ba hoit la ni but lada phi pen ka ka jingya pher la ni ka jingyu I jong phi ha ka bede ki matrikam jong ki wei pat ki seng sain perthai but ka ka ba pen perkhat pat ki phi tak bo burom mi phi na mar ka jimun kam thlame ban pe ki wei pat mar dang la focus ni ka manifesto la jong da ka ba pele jimut ka ni ka mat ka ma bingi dong ko party krem da ka do ya ka jing duna ka jing tam ji ki wei pat kum ka party kat nongut ki kertong phi penyang but ka jing small scam la ni kata ka jing kermen ka ba pidon kum ka party ka ni election MDC panwan ko ba kharan ngun i penyang mo ki candidate da ka ba lesi la duna no da ka ba iwe ni candidate ka mangila pau pang media ba khantre jumat file nomination ti ko ba pikili mita ka aging sos ka mingin job mo ka election ni pi habangila penyang ka ngi khmil ndi ban job lang habaro lengi so thu shai nga thai phi so thu ba baka jingjok ba jingrem ka don ka jing le ten rai ka jing khmil ti hi ngem la ban len kum ka party hi de piang so kum du ru ni kham Khlaiñ bor se po ki Thaiñ was Khasi hills wala ila penyang hani po Khasi hills kumalai sautuli ki kan di wa Jaiñtia hills na penyang arli ni do ka jing khmil ti ki ni bor khoi ki district ngin job ten rai wala ka taru kum piang physically jing job ni da khmil ti ngin job kham tam na po West Khasi hills la ka long na Jaiñtia la don East Khasi hills ki khmil ti ngin job na mar balai ka party hi don ya ka jing tumu pantri nam ta ka bha kam ya to nge blang sa lang ka jing ya pher ka ba phi ya ka election MDC ha ka ni ka kanti ka ba benta but tada phi nu jor ki por ki ba ban shwa kila ban batai ni tin dia ki wei ba ka jing ya pher hi ka ba bar ki por la le ngala banong i phi ala ma ai nu kusa ba kai ga bitan la tong la banong le sin po mo lai tang do bar mo ka jing pher ka di hang tu namar balai namar ba ka Shillong hi hang tu ka la penya ba da ka common platform ba ki candidate kin wan man pen shai le jong nong rim te ki por ga le se ko ka ka jing por khat kam pa don le se ka em lang sa lang ha ki dor wa Shillong te
kan ni ngai I le se ka hakajung I gujong ha ngala mano ka di ka bobiang tam mar balai ka Khlaiñ ya penwet Khlaiñ ya penthon ngala mano ru ka khamduna ba galut ka sep jong ka diet pi lemin shwa pat kat nang bun party nang bun ki meeting ha ko wi snong la selai sotoli la sotoli meeting te mo kat mo ko election ki meeting ka bomot ka penwet ka lada kombalong mata ki khna ke nong ka exam metric ke jong ki ka penwet ka puli ki jong ki ka penwet ka ya ka gyang ka penwet ha bubun ki ka penwet ten rei ka ni ka jing le jong pelong tan dorbal ase kala pelong ka nuksa ka bahatam le se ha kisngi ki banong wan lembaga election commission le se ngala banong ya ka ba tan long ka babit ko piang tam le se ha ka bidi bak ni ka ru company ka MDC election hatu kat kum ka jing smutho le ne ka jing yi jong phi mo nakasis pa percent hatu kadan kam ye ki breu la kum no 104% la ni prapo percent bakin bishar na ki matri kam habaji yu no kortong la ni ya ka seng sang partai la ni ka parti ni mala balan ni pejba hangi ko ngai I le si kelong khniat ek ban puli manifesto mo te bun hi pejba phini I hi ba pia sum seneng ki ya ta ka jing sno ko bobon ban jit yak ta kini khmat se du su council le pi ong skam I ne se du su council po MBC election ka lom jo to ya ka jing shisha le ban pe ken ha ka ju ko por I ban pe ka party ha ju ko por ni ma ban len kya ban bisaru wa du candidate mo kimni ban ya de to ka jing smoke kuma fikili mantan lomba ke social media mar banta ke social media teng lai shupen I ba ko ka liang ka kham Khlaiñ ka liang ka kham Khlaiñ ka liang ha je kita kilong I bam shisha pi ngala juya ya kan ka campaign election la mata la jen shipo kharas ne malai I pi ki don la ka jong ka karo komplikam du social media ru teng habaduna brio kim shondor hababun brio ki pen I bha habapun paul asi ban khring ru I ki but lemba ki duruk social media ban pen I ma ngi Khlaiñ ki ki tlot kata korkom phila ban batai yang ipat ha ka bede ni ko we ka benta ka ba la ju I bhana ka por ma hanre kidan ki we ru ki ba kampen phere kan ni mat kata ka long ba balai ya ki manifesto le ni ki matrikam la ju pen mi shita yo le ni arta yo haswa jong election phila ban batai ngi ba Panbor kata wal ngi pen mi shitio artio election ru ai bobo ni kinum pule pi ka ba boni pa bai usngap ya kan ya jong candidate ne ya kata ka matai ka mi ka bo candidate don berpencan ba parti ki bo uya masuk ban poiru ha benta bat ka ka bangi kran bagi ni kisi menta kadi ni ka khankur khanjai mo kani ni bil pi hang tu abang puli ni ka principal act jong 1997 hadin la amen hang tu rumo 2000 kila amen ni ka lain bil abai de bat 2020 2018 but 2023 atrai la amen dan ni batmai la amen ting da ba kami puli gini yang coba tai bi kendian arjar pulai ro ketika latest amendment hakabai ni berkenika simkur simjai ketika wei ke patnam kenika election MC ke bamta matai PUE kata PUP sakhi kata hang tu long ba manu bersimjai naukpa lara ukpa ne kami ridi Khasi kami shu Khasi mereka komputer ka kenika lineage bak ka lineage bak desu konsel le amen tu ni mi jing kali ki ba ong kumni pan lada ukpa lu Khasi ka kami de Khasi hatum de Khasi kami ka jing kali hang tu long de Khasi nei to ngi ong de Khasi nei habangi penyar ka jumut ka ya balingi ong de Khasi namar ngi haban su thu bakani ko long kur long jai ngimla shu ban pengkala namar ba kumut ong no menur ko long kuma ila ai ka jai chaka kami tenre la fi pengkala pa dia ta ngimla banen kanwan kuma ong fi mentamban penyar kanwan bat saka shong ma haga budget beriu ko jongi tikjai beriu jongi hi beri ngani kasang kama singi haban ker lailum laiwa mar balik kolong sha i basni
Dia nomor terkadang yang ban sutu mah kada so kan lah bakale kata dia nomor berpersya ya nur. Hari habang ong ban keren ban penyara kata kejumbut kolong ba habai pipai pat syalendet jo kata don sibun ki banja. Lesi ka khamat ko jong pi lesi ngila ban ong ki khun la ki khun ki ai jat ka jat ko jong lesi ngai khun ong ku khun pi wa di chong kha ya kita ki jat ban ki jat yung ko kme. Kapiang terira ngimem sa ngin salek no ni perthai manusia ban patai kata ka pateng ka ban wan balasang ban chong sang kini ban mlei ban chong khai ni mdi ban chong khai kini la dengi pen kala eta korkom ajat kumbal ong da manu re la da ajat chkumi paru kamde compare la ajat chkpar ndrei compare hi namar bale habangi pe ya ta ka ban saja pat ya badian to khaddu ya wai ti swab ngin pois ka bakut namar ba ngin habi ban ailat ya phi ba phin ai kata ka jing kan tu kan pham mal ni kata ka kubor ka ba phi kwa ban pasat ki pat ba ka e ka ba phi don ban ong ki ha ka ba de ni election MBC ka ban wan ka jing kan tu jo asik pe ba nga subha ban ong kumni pe ba ku pe ba ki badon ka banta ka bakhrau banjit ekonomi khamat ke jo phi ya kan ni khanti ka ba menta ka bur ko jo phi ka long ka ba koror hadu kata namar ta dau nga kan tu so pe ba bikin mi renti aka protrik banlik ban thep ki bur jo ki namar la jui election democracy ka percentage tonau ka long beduna hadu kata haning kum ki pai ba khasi ngala banong ide bedon ke ba khli ban mi renti ban thep ki bur namar balai kani ka long ka yap ke em jo ka je bul rio ka desukan sel ai khana ngi ban ya da ya em ka ya jo ka je bul rio la ka long ha khayi pateng la ka long ha ka khando ka siap la ka long ha ka khen kur kan jai ka ta di ban pensa ya ta ka riti ya ta ka custom ka bangi don kum ki nong sing sing jong ni rebe jongi ya ka bobli lo ayangi namar ta dau ma kwa ban nga kentu gi nong sing sing kin mi chkhman ban thep ki bot jong ki ta ka ba phi ba phi pen khat phin sai pha yeno ba phin ai ka bot khlang ba bun sin hadin ba le ai ka bot ki bi ba ka ju pen i ki jong ba bi ka jong ki baling li kum thep chutu baling li punjab ki tu namar ta dau shaban ai ka bot nga kwa ik bi ba kham tam shi khapot mani mla banlan hani khanda kadukti le singla ban hani le shong artri je pen rio mo le si ta ka borom ki pro garu la bun khapot ban ngi khasi ru ngi la bun man ta ngi thep bot lang ki khasi be garu po khapot te namar ta dau la dang ba kala hang ni ru namang ngi la du ki MLA ha ki ka to ani tli constituency la singla ban du ru what ha ki constituency jo du council la ding bakla ban thep e bot namar ta daw kan tu kham tam ki ba shong khle khai tai khap bot bakin parkhat sani bha baniang scam yak ban ai ka bot hawei kurtong ba pipi mon khrang ba ka jing job on long bai na kam ta hi ukhasi ujungi bari hok ban sanjar producer man to koleshi bon esa si sen ma Panbor nam ta ki e ke baro ki pila yo banya sam habat ngi ka ni ka por ho ko ba pila ong ba kini ke election kalong ko ni election ka ban kam tam nam ta banya dai ka khendo ka siap mo ya ka riti ka dustur ya ka ta ka khen kor khen jaj ba ki ba bun ki benta ki bang atharai kom ki pat ba ki ha ban na perkhat puson ba namar ba unu no mi khmat ani kanu no mi khmat ka bakin pha se ka council ki ban ya saj lani ki ban chna ki ti ai nam ta ban ya da ya ka khendo ka siap kan long ka jing ben to am ka jing ba be namar ba klaim da perkhat bha bat klaim da bisar bha kala ban wan ra pat ka jing benut dan ni ka jing babe hadin mo ti kum ki pat ba ki de ban perkhat bha ba ki jet unu no mi khmat te sa shi sen ba Panbor ka jing khublai ye phi nem ta ka por ka ko jong phi bat ru ha ka be de bat ki e ki phi la da banya sam bat ngi ni ka por nga thra ki pro jong ni ba pe ki program ru kin yo ya ka jing penshai bat ru ya ka jing smuthu ha ka be de bat ki mat trai kam jong ka seng HSPDP hoi bat ki wei ru ki seng san partai le ki party ki phi la yo bani ha ki program ki bala dap ki bingi la yo bani kran bat ki nong mi khmat le ni ki nong yalam le ni bat ki kertong ru ki ban ya khon ka ni ki election ti nga thrai ha ka arfu wei trik kumba la kentu le ni kumba la ai men sim hi ki babun ki nong mi khmat le ni ki nong yalam jong ki seng san partai phi ru ki pat ba phi mi shong shit ha ka ban thep ya kata ka vote jong phi bat ba je ya uta lani kata ka mi khmat ka ba phi ngomon bat ba phi I hun lani phi I biang ban pha se ka council na ka benta pan ya sai bat ru ban trei na ka benta kata ka bit ka biang jong kani ka bri nyo trap ti sa sin prong ai ka play ka por ka ko jong phi bat lemba ni ka jing kran ka balin kot ba di ba Panbor ta thyang ni ka por ni la pois ka bakot khublai shibo ni phi baro
habatin pej bahaki ki sharp plus F Ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shapi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya